Hipdiang subhaya pibaroki paraloki parajor sasisen syaki sawayom. Lada remru omlong, lada jobru omlong. Imat kini kinong Franz gidai berang sadum madu kata-kata. Kibasu penmi jing kelumar bank man kapor. Kalong ka kubor kabas ngausi. Hapdeng ka jing lekmen haror ka jing job ka PSG. Haka sen ka baningkong ya ka UEFA Champions League. Haba hadu arngut ki mensem breu kiladu yala ka jing im. Pat bongut kila mensau naka daw ka jing mi ki jing kelumar. Naka jing lekmen haror ka jing job Champions League ka PSG. Kane kala jia hadong ba Paris haka med baki nong kersian ka PSG kidang lekmen ya ka jing job Champions League jongka kat kum kitelong khubor ba pher ki yathu ba arngut ki breu ki layap bat bongut kila mensau bat palat san spa andreu phungut lakem ya kinong penmi jing kelumar apo kari France menne kamen tang maria job ka PSG ayo ya kan nong ba Paris ka bala thaba da ka jing lekmen kinong kersian jongka ya ka jing job Champions League jongka penban kireu sim kabu bat kireu sneu ki balaju up kemang tang ban yo pen kelumar kila milang sa surok da ka batang ya ki kali bat ya ki dukan nalor ka jing kawang mau ya ki police officer ki ba pahara hakitei ki jaga